hai parlok kubli shibun ngapediang sang bahaya pi ha kana ka channel jonga minta kasngi ngawan ra shapi ka we ka chin tu khana shapang jong we usamla ublik tre ha ka we ka hotel ha ka por men bat ka kerteng jong kana ka film ka de what happened after midnight kane ka khana ka sedang da ka bangi yo i we usamla uba kerteng ujulian uba tre ha ka we ka hotel ka barem bah man kasngi ushet boy slam haja katre kabala pelong ya ka manager jongo ka pakerteng ka Lisa bandom ye uman kasngi Henry ubabli unliak kumno namar baro shisngi uhaban itri shawe janmit pat uhaban tre hangne ka pelong ye u ban semjing e ban pen biang ya ka portre jongo ka Lisa ru kasngu thu yo na kata kadau kam ju ujor yo bat kam don dauru ban ujor shapang jongo laj na kane namar karu ha ka jing bomban se kawan tre hangne ha ka jing shisha karo kala kwa ban ino ya kene kakam ha kapor met om da don ki kam bantre kaderu kapor ka ayom bekenja namar kam di kapor ka ayom jong ka jinglit kai sobha ka jinglit ka jingwan jong ki bruru kaduna bha damiet ujulian usno kenja bha bantre marwe ha kene ka hotel ban ula ongru ya kalisa ban wat nong tre no sawe bu unyo parlok bantre hang ne damiet khanang ba on sngo sangan Henry umyo ha kene kamet hadin bu ula dep tre kam kadba udang shongkai ha kapor khat arbaje ladon ka wei ka thisamla ka balawan rung ha kane ka hotel ka balik bit shabodon ka live kar kum long jong kane ka thisamla kalong ka ba kham pher ba kar kum riam jong karu kalong ka ba thurmur ba haba u Julian u ai khuble ya ka kam ju ba bi e ba kam pet yiru ye u la kumba kam yo i ne yo sngo yo teu Julian ukli ya ka ba kamut le che ne kamut ban wan sa hang ne de hang ne ba kane ka thisamla kala kandit ban ro bat ka yethu baka kerteng jongka kade ka Helena Rose bat ka sa hang ne ha ka kamera lai arpho bat ka ong bakala penja yo shabi jongka bat ka klemra ro UID jongka bat ka u Julian usngo shemjing e ba ha ba u yo sngo ya kane namar klem UID ban pen shisha kumno on sha ya ki bru bendrung ha kane ka hotel Henry haba upaya kar kumlong jongka Helena ro sngo nang ban le kumta ta u ayaka da we shabi bat ukliru ya ka babale kalong isngo shapting kumne hato kadon ka ke baja ka bala penlong ya ka ban sngo shapting kumne Henry ka Helena kam ya thu yo Henry kala shur mon bat kala ligno ak jengkerke ka pelong pher ba te u Julian ro ula tre la ka jong ka kam kumba uju tre man ka por Henry hakane kamet kadon ka ka ba kamper ka balaja haba u Julian uyo sngo ya ka jong sawa jong ka phone Henry haba ukren om don bajubab hadin pat uyo sngo ya ka jengring mensim ka pakhya ba jong uru rang ba uba kali ya u Julian ba ka Annabel ka sane am hakane ka hotel u Julian ubabli TBA shapang itai Annabel te upersyang benbuno ya kene ka phone Henry une ubru ukeli shikeli ba kata ka Annabel kasane am hakane ka hotel ukwa bentip ya kata Henry hadin jong kane ka phone call kala du hindala de u Julian sngo thu ru em namar don ka bru ka bakerteng ka Annabel ka basa hangne bat da pen sngo than hiru ya kane uperkhat le se ki bakala phone kumne kumtai kumta utrai la ka jong ka kam bat hadin ba ula dep kam ula mino na kane ka hotel bani chayeng ondala shai jan bedro u Julian kumba julong ula poi slam si jakatre kabela pelong ya Kalisa bendom biang yo Henry hakane kasin ka ai jung mutru yo ba dei ban penchitom than ya lade arteliki kama ka shisngi kam dei ka basok uyo thia tang ar kanta men lada kalong shilong kumne un sayo pang u Julian dala deru usngu thu bha ya kata haka jung bun kam don por ban shong that bat ula klet ru ya ki parlok jongo banyele kai banyele kemen Henry unle kumno u happy ban trishitom ban iem namar ula jen ula rai ban trishitom Kalisa ro kam ong shu iu hadin ba Kalisa kalami nangne u Julian ula stang yela ka jong ka kam bat hakane kamet hak por khat arbaje kane ka jingkhang ka bala ban pli tang da don ki breu ki barung ki bami ken san kala pli hidala de klem don mano ru ki breu ki barung ki bami shabar u Julian ula shu yang sa ban pe Henry umyo yano ro te uperkhat le se kane ka jingkhang kala thut na kata kadaw bat kat ba udang trekam u Julian tip baladon weu bru ubayang shadin jong u Julian usngo pher ba hakane kapor uyo sngo ru ka jing pasiaw hakish kor jong bat haba upaiden umyo
Julian ula sngau pher bahaya kata kajung sngau jongo kaba umpat ju sngau kumta man kamet ba utrihang ne kane kede kasin ka benangkong ba usngau badan mano syadin jongo Henry habau pej dani e kumno kumta kala benlong Henry Julian hakane kasin ro dapen sngau thania kane utrei la ka jong ka kam bat kat ba udang yeng kai hajan jong ka jingkhang yet haba upaidin kensan ula kendit haba uyoi ya ubriu ubayang hadin jongo namar yok sngau badon bayat hajan jongo te kumno une ulada wan yang hajan jongo klem yok sngau ya ka jingyat jongo karkom long jongo ne ubriu ka ilong pher ba karkom pe jongo ya Julian karkom keren ro uong ya Julian bau deu samla uba bhabru uba khain dor ba tharai ki bun ki the samla ki bayap mat yo na karkom keren jong ne ubru Julian ulas ngutho bau ne ubru biang khli bat pajiyo iro ya une ubru ba wan sa ha kane ka hotel kabala pen tharai sneu ya Julian kumta ukliye o ba ude u guest ne am te une ujubab em kum bau Julian uperkhat teng ki shai don ki bru ki bawan rung kulmar ha kane ka hotel te Julian upayu ban min anang ne yala depat ula trekam ula thori por yo bos jongo bat hak ne ka por ladan bo phone na ka kamra lai arpho jong ka to ka the samla marsin shemu Julian yak ne ka phone uyo sngu ya ka jing halla bat ka jing yam jong ka bat ko ong yarap yanga lem kumta un sapan yap yanga Julian ula kendit ha ka jing so shapting haba uyo sngu ya ka ne kumta ula lej mare sha ka ne ka kamra bat ula tit ya ka jing khang harangkat ka jing so shapting tip kalaja ayu shapo jong ka ne ka kamra Henry hadin bo ula tit bun sinro dan bapli ya ka ne ka jing khang Henry haba Julian umut ban pli ya ka ne ka jing khang da ka master card jongo hakane kapor ka Helena kala pli ya ka jengkhang Henry karkum long jong ka Helena kalong piang thik thak ka kren ru yo kumba don ka ek ka baja haba Julian ukli bali ka fun yo ka ongba kam tibi ka ongba ka fun jong ka kalas new tip kumno kalong kumta haba Julian ukwa ban pe chapo kamera jong ka ban pen thikna ba doni ka baja ka Helena kam shayu ban le kumta Julian utarai ba ka don bet ka ek ka baja lem kumta bale ka Helena ka ilong shapting ba tharai don manor hakam rajongka tang ba hadin bu ula perkhat kumneru umla le umla ban syurung jubar hakam rajong kiwe ula shu yang sa shabar jongka jingkhang katok anepor usalik no hadin bu ula dep kam ula mi ban li chayeng Henry tip bala don ubru ubapet ye na ka jingkhang yen jongka mala balai bat une ubru ude utohi ubru uba Julian ukendu mene kamot umpat mi nang ne hadin bau Julian ula phai ban mi na kane ka hotel ro kine ki e baro ki balaja kapelong ya Julian bat perkhan bale se kine ki de ki jingyo ir ngai jongo namar la da ka de ka basisha te kumna ki we kim sham kumne bat don ki baju ye thukhana shapang kata kali saru em ka ba penlong ye ban perkhan ba ka de shisha ka jingyo ir ngai jongo ha ka jingbun kam jongo jiyo shang thai bha jiyo por ban thia bha le se kane ka don jikta yo Julian nang yo thia uperkhat sa ya kane bat habau le tre Julian uyoi bakane ka kamra lai arpho kalong thli kamut ka Helena kalami nang ne Henry menno ka bapenlong yu ban sngau pher bhaya kane kumta ukli na kalisa bakatip ne am shapang jong kane na ka jubab jong kalisa Julian ulami nyang kriya jaran ha ka jing sngau lungo ka ong ka Helena ayu dan basa a ka to ka kamra lai arpho ha ka jing shisha kila khang ya ka to ka kamra labun banai Julian ha ka jing sngau shapting nang kren shu habau yo sngau ya kane baro shi ka tau perkhat bakato ka phone call ka dei tang ka jing ir ngai jongo Henry ya ka breu ka bayat ka bayang kumno kala benlong bau yo ir ngai ka dei ru ka breu ka ba umpat ju itu menno tharai le se ka don ka jing ya sung thu bakla kumta uru ya thu shai shu ya ka ka bau sham mars mi ka lisa nang ne Julian ulapit ya ki record le se ka Helena kala sa ka we pat ka kamera Henry syam kane ka kerteng ha ro bat kane ka kamera lai arphoro don ki basa kumno kumne kala benlong ka bala pen kulumar khli ya Julian tip shu ka ka basisha baro kito ki ba uyo sngo kim dei ki basisha hato biang khli shu kat ba udang wat ya ka jing shisha Julian ula yo idea ka we ka ba ula ban yo ka jubab jong kine baro kata ban wat banian internet bat ula yo ya ka jubab haba wat ka kerteng Helena Rose ula yo ka we ka kubor kabala tho bakane ka bru kala yap arpholais na menshwa ha ka tohi ka kamera lai arpho la ya thuru bakalari ya we unong budden de na ga jing sum shapting ya ta bru bakalawan sa ha kane ka hotel ha ka kerteng Annabel wat la kala petri na uneu bru ka Annabel kam la yim na maru ta bru
ulawan wat ya ka, bat ula peniap ya ka, bat hadin ba ula peniap ya ka Helena, ula siat yap ya la deru. Hakata kapor, barok kinong trehang ne, kiyos ngaw ya kajing hala jong ka Helena, ya kajing ya maya niya, nakakamra lai arpo, bat kila yo iru ya uneu rius neu, hakane ka hotel, Henry, kimpoy perkat ba unsale kat kata ka kam sneu, marsen yos ngaw ya kajing sawa jong ka suloy, kila funi ki pulit, onda ki pulit kila poy, kiyo ya ka mediap jongki, ka Helena ba pli hakarta ka ba arpo isnem, kala siya peniap hau samla, uba om biang kli, une ubriu, ula pentut ya ka las lembah, bat kala ya turu hayeng, Henry, kim shim kia ya kane, kabala shim ya kajing im jongka, lada ki shim kia ya kane, le sa ka Helena kadang imenta, harengkat kadur jong ka Helena, kadon ru kadur jong utau breu, u Julian marsen yo iya kane kadur, uken mau bau neu breu, udei utohi ubreu, ubo ukendu hang neha hotel, tarai demo ubo fon hang neha hotel, ubo wat ya ka Annabelle. Dena kene kadau ba om dan record hang ne, kamut ka ka ba uyo hakine ki laimet, kim dei ki jingu nga jongo. Henry kedi kajing ban jong kaju kajing ja, kabala ja ha kata kamen, arpois nem menshwa, kabalong man la usnem hakane katarik, karanga jong ka, kawan bet man la usnem shane, banri na uto ubreu, Henry man la kamet kasya peniap bet, haune ubreu, kane kam dei ka ba shisha, Henry, kedi kajing ja ka ba pala ka ba palat bania ka bor breu, Henry, kumno Julian, ula ngat hakane kajing ja, tarai ude unong trehang ne, hakapor men bat kaderu kapor, kepakane kajing ja kaja, kumta kafun baniarap eka, u Julian hakajing perkat sa ya kane, sengutu ba kapor keladap kat arbaje, ula kendit hakajing sawajong kafun, bat kane, kadena ka kamera lai arpo, marsen shim ya kafun, uyo sengu ya kasur ka barit ba, ka ongi u ban lejera ka towel temai, hakamera jongka, u Julian, umla mudur kumno kane kalaban long, le se don manor mano balasa hak to ka kamera, ne ubak lapet yung number, u Julian uladon, bat ula sakut, hapedang kajing song shepting, bat kajing kuatip ya kajing shisha, Henry, hakabakut ularai, ban lej syakane ka kamera, Henry, marsen poi hajan jong kane ka kamera, ula kendit hakajing sawa jong ka suloi, bat ula kendit, kumbayu todong pesen, haba uyo iya unehi ubreo, bat ka suloi hakakti jongo, bat ka senam hakadur kemat jongo, uhala kumu breu babin, bat uongoru ba syamle kuaro ban le kumta, Henry de maka kabapen borio ban le kumta, u Julian ula sengutu ya ka ka ba umut banong, bat utibru ba une de ubreu, Henry kade karangai jongo, u Julian uya le ban penjajai une ubreu, Henry une ubreu, don hakajing long bajajai, marsen poi hajan jong Julian, une ubreu ula siat peniap ya lade, kumbala ja hakato kamen, bat ula ja aru hakaju kapor, hadin jong kane u Julian ula lecha ka kamera lai arpo, Henry hakane kasen, watla ula tit ya kajing kang kat no sinro, om dan baju bab, kumta ula pendan kam ta kakat jong u ban rum syapo, hakajing dum yo kumta upli ya ka flashlight jong ka phone jongo, bat ula pet ya kane ka kamera, uklem tip baladon ka serngu jong ka kenthe, kabayang na din jongo, marsen wan rung kane ka breu, kensan ka phone jong Julian kalaliem, bat hakane ka jingdum, uyos ngawe ka surkran jong ka kenthe, kabayam bat ka ongartan, balay pimpen sange iyo, balay pim yarap yanga, ngala ong man kapor, Henry, om don manoru, kibangit yanga, pibaro pilong kumjo, dena kadaw jong piba ngalong kumne, u Julian, ulas ngutu, bakane kadikar ngai, kababitar jong ka Helena, kabangit bamaki baro, kidei kadaw jong ka jingyap jong ka isi iya baro, bat ka kwa ban penhiar kuput iya baro, kam pelaj im yanoru, kam sngopher, ladaki ne kidei ki balului ne em, haka baro kilong kumjo, Henry, hadu bu Julian, sengutu ya kata, kapor kala dir, uyele ban mino nang ne, Henry kajing kang kala kang, da ka bajanjar ula ban pelibiang ya ka funjongo, bat ula wat ya ka Helena, hakane ka kamera ka badum, da ka babut ya ka jing sawa, jong ka jing yam jong ka, ban pen sengutu, ban pen jajai, ya ka, Henry kata, kamla ban long, karangai ka balap kemi lenti, lakat nesnem, ban penhiar kuput, kumno kan jajai, kumta kala penhiap ya Julian, hakane ka kamera, hakane ka met, lada umlik yerung hakane ka kamera, te tharai kam ja kumne, bat udang laj im, u Julian hakajing kuatip ya kajing shisha, ula du ya la kajong kajing im, tangba manohi bala ban laj ya ka ka bala to akan osep, ka Helena ru, kamla ban pedri, nakanosip jongka, bat menta u Julian ru, te kamot, kane kanang yai jabit kumne, paro syerta, bat kane ka khana ka kutang kumne, kublai shubuni piper lokpi, ngin si kenu biang hakawai perka video, bye, take care.